ha ubos ya ki sau pongut ki gang jong u ban lai thuat penyap ya wei unong set kala ubadai utkot jong ka ken hun gang jong ki kane ka jing akan at ka pasir khai hap deng ubos jong ka ipagang bat wei utkot jong u ubakar teng u arsat tupi ubala don ka jing it bat ka jing ya dai bat kat nga jong ubos jong u hakapa kini baro arngut ki laphat krat nakti jong u kumta ubos jong ka ipagang ula bitar ting yakane ka jing le jong u kat kum ka jing ya thu ki ha pulit lai thu bakane ka jing je yap kadai hakapor bau arsat tupi rengkat bat katanga jong ubos jong u kisong hakawei kabat hakapa kane kabat ka kisong kala ya aksiden bat kawei ka JCB hakawei ka jaka ka bakam jengai hakane ka jingkie aksiden katanga jong ubos kala metaljur katba utupi pat ulalaj em bat umensau malumala ka ken hun pahara jong ka kura di thermal power station kila yui yakine ki arngut kumta kila penkit yaki sajaka sumar simet kabadon hajan henrai kata ka hospital ka kentaj pat sumar yakata ka kenthei kumta utupi ula penkit no yaka saka weipat ka hospital kabadon hakamte henrai kanero ka kentaj pat sumar yaka khatu khatwai utupi ula siu ya wei unong nya kali kit nongpang man kit yaka sa government medical college and hospital kabadon hanakpur kacing klap no kata kakenthei kalanang pinpitar susu ya ubos jong u da kacing ting yala kajong kacing em kumta utupi ulale je kendu no bat wei uhe pulit uni ketan kadi hapar di police station hakasngi kababut namar baka ipagang kalap tharu yaki wei pati ken hungang bat thwet ya utupi kumta ki pulit ru kumju kila paharapha haman la ki jaka ki badon kini ki kun hungang bat pentikna ya kacing song san uhe pulit ulaya trailang pat ki wei pat ki he pulit jong ki wei pat ki jaka nabata ban mahap ya ki kun hungang ipa haden bau tupi ulale je kendu ya ki he pulit jong kakurati police station da ka bangej ba unyo kacing pahara kababyang na ki pulit ro ki lapet perman pha kham tam hakurati bat ha tensil kacaka ka babun pha kini gigang ipa kumta ki pulit ro ki budin bha ya kacing long jingman bat penne ya kacing song suk song sngan bat pan pintikna ya kacing sngan jong u tupi ro